ki pulit ke jela ka simbaar ki Ïalam ya ka Sonam raguvanshi sya Sohra kumju ki sangut ki paralok jongka kiba subadon kiti ha ka jing pyniap yo kurem jongka u raja raguvanshi ha u jemang mentau snem hakani ka sngi na kalyang ki pulen ki Ïalam ya ki te ki sangun sya ka jaka kabala pyniap yo raja kadang makin batai kumno na pyniap yo raja ha ka te ka sngi kumban syukudaw hangni ka Sonam ringkat bat urat sing kushwaha ubala suba baudei ubai jongka ringkat bat laingot ki weipat ki parlok kata u akash raj pun vishal singh chauhan bat u anan kurmi kilangat ha police custody na kabenta prasi hadin bakila shakem na Uttar Pradesh bat Indore Madhya Pradesh hadin ke jing subadon keti jongki ban pyniap ya ukurem jongka Sonam u raja raguvanshi ha Sohra dangshen hakani ka sngi na penklan ru iki bor pahara lelor balakir saudong ka jaka haswa banyalam yakini ki subadon keti hakate ka kam kani ka jingja sha pyniap jong uraja kala kelalong ru ka wena ki issue batnamba hakani ka jilla kabla pelong ru wat ya ki national media ban poilang krui